Ki khubor kaba bniah. Leit buh kyrteng ka Droupadi Murmu na ka bynta ka election president ha ryngkat ka jingïadon lang u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi. Ka kyrtong jong ka NDA ka Droupadi Murmu hynne ka sngi ka la leit buh kyrteng na ka bynta ban ïakhun ïa ka election president ka ri ha Parliament House Complex. Ka la leit buh ïa ka kyrteng jong ka ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi, ki myntri ka sorkar pdeng, u Rajnath Singh, u Amit Shah, nalor kiwei. Hashwa jong ka jingleit buh kyrteng, ki nongïalam jong ka seng BJP bad NDA ki la ïalum lang ha Parliament House Complex bad ki la ïaid ryngkat bad ka Murmu bad u Myntri Rangbah Duh ka ri sha Secretariat jong ka Rajya Sabha na ka bynta ban buh kyrteng. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la long uwei na ki nongïasoi ïa ka motion kaba tyrwa ïa ka Murmu kum ka kyrtong na ka bynta ka election president. U Conrad Sangma lyngba ka Twitter u la pynpaw ïa ka jingkyrmen ba ka ri India kan sa ïoh shen ïa ka president jong ka ri kaba na ki riew rit paid. Ka jingïalang kaba ar sngi jong ki myntri ka tnat